Haba kren ha katei ka jingïalang u la pynpaw ïa ka jinglap jingshem jong u kumno ka jingthied vote ka jia ha ki por election. Ha ka jingïalang wan pynbna bad pynsngewthuh paidbah ka tnat kam rep ïa ka jingïoh ban pyndonkam biang ïa ka dawai sboh ha ka 22 tarik Nailar 2022 ha Mawkathiang. Une u nongrep u la pynpaw ka jingai khublei ïa u Bah Banteidor Lyngdoh, Myntri ka tnat kam rep bad kumjuh ruh ïa ka sorkar kaba ailad biang ban pyndonkam dawai sboh. Baroh ngi hangne bun ki briew kiba shah thied. Namar nga la dep ngat ïa lade, nga la sngewthuh. Ynda la shah thied ïa kata ka briew, ynda la kren ma ïa kata ka briew, ong ka briew ne, kata kmie jingkhon, kmie ki khon jong nga. Ong ma te, ko kmie mynta ka ïoh te sngew noh sha la phei mo. Ong mynta kmie ki khon, ngan sngew kumno kane, ngan buh shuwa. Ta ngam bang ser, ong ko kmie kata te. Mar ïa ïoh eh ni 10,000 te kmie phei la sngewhun do. Wat batai stad ma mia. Mia da kwah mih noh lane la ïeng. Ngam myntoi re mia. Pyrkhat se nga da ka lak ngan ai shi snem kam pat myntoi te. Myntoi tu ba ai 10,000 baroh san snem. 10,000 baroh san snem ka myntoi ïa nga ka ong. Mia da kwah mih noh lane la ïeng lum spe sejat. Kar khumra ïa mia, ïa nu bra 10,000 men pyrkhat re. Lada mia li lang le rong nga. Wat rung shuh hangne ha ïing. Kata ka ba la sha ngat. La long kumba ong nga, ka kmie jong nga la long juh sning bula. Ïa dep kudor bitnor bitnor re. Lada dei ma nga kpa la shuh re. La long kum u sning. Wan peit bro la siam shu ong bro ai noh ïa nga ni sning. Ho ni 10,000 shu ong la biang beit. Ho ïa ka jingïa ka jong ji shibun ka jingïa. Ngi ong u nongïarap ngi die shisha ban ïarap. Teng teng nga da wan ha shnong ngi ong. Ko paidbah. Nga isynei ïa phi shisha. Ba dei kup shilling sep shilling. Te ba noh ïa ka rep jong i pat. Nang ei re, da riam urea kane sngap bichar. Kata ong sem shilling kup shilling, ong ma mynta ym don shuh re. Kynthei la sap tlun lut, sem shilling shuh kumno. Ruma sap tlun, kynthei sap tlun. Mano ba sem shilling shuh, ym don sem shilling shuh re. Lada phi wan shane, lada phi kren ai ba ngan jop biang ma nga, ngan ïoh pisa ïa ka khon ïa kitei bad ki bahaïing jong nga. Nga ïa phi shisha ngam pynlah re. Lada phi ai ïa shisien ngan sa leh pat, ngan ai pat shuh ïa phi shisha. Lada phi kren kumta nga kloi ba Christian. Bun ngan trai kumta. Ïa kane ka urea pat jar sngap. Lada mih pat mynta une uwei u radbah ba la mih. Uba la kyrduh ïing man ka por. Tuk shi tuk haduh society ki sorkar. Teng teng ïa kiba nongrep kynnoh ïa no kynnoh sorkar. Ba ka sorkar ba la leh. Leh mano. Leh paralok parajor ïa ita. Sorkar leh ki sku beit beit sorkar long kum ka kmie. Ka sorkar long kum ka kmie. Ka sku beit lada ong ma ïa ki ba snow. Ka la pule mat dei sha hei ki ba snow. Kane ki urea dei mano ba leh. Leh ma ïa phi hei. Poi sha kane ki ba khang noh. Ynda la khang pat. Susi ke la ma ïa namar ba khang manor manor re. Ïa kane ki urea. Ngim jinglah ar ban ong ma jer ka tiang mo. Ïa kane ki urea da la khang ïa kane ki urea. Ïap thngan mano ïap thngan ma ïa. Te nga ong ko jingsusi haduh kane. Na bynta ka jong ïa ki nongriap. Namar ïoh shisha da mariam. La trai long katno kane ka dawai urea, 350 shi paket. Poi shane, 1500. Ïa ki nongriap, ngi thngan shisha ïa kane ka dawai urea. Baroh shi katta la pynduh ïa kane ka urea. Ong ine, nga sngewthuh ba nga ju leh meeting sha ka agriculture, lane sha kane ka jingïalang, kaba pher bapher nga sa leh jingïalang bad nga leh meeting. Ong ka dawai urea ka ktah ïa ka koit ka khiah ki ong. Lada peit pat ma nga. Mynta la 9 snem, 10 snem ngi pyndonkam ne urea. Ba ïap urea ba don re uwei ruh bro. Ba ïap ki ïap pat. Katno ngut ha kine ki 9 snem. Te nga ruh ba dih ite. Nga ba dih hei. Tang ba nga khai pynnoh la pynnoh ba nga la khai pynnoh ïa lade hei te pei ne kumno. Ba long nga nang ei. Uba rep urea ym pat ïap re uwei ruh. Tang nongdih bun kiba ïap. Lada rep ki ïap ka sorkar ka ai. Lada rep urea pat kim ai. Hap de khun hap de ïaleh mynta. Haduh da pynslem ïa ka por ruh. Tang ba mynta ong ne ïoh shi ïoh urea phi leh pynjalan khnang. Ïa ka ki ïa ta bei mynta mynta lah ban ïoh. Plie ka kawei stur ba heh ba heh. Ban ïa ïap kloi bro. Pyrkhat se. Ïa ki urea pat ban im thngan phi ïa sia. Khang noh shi syndon noh. Ba kane ba la ktah ka koit ka khiah. Ka ki ïa tang ktah ka re.